khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council ka la pynrem jur ïa ka jingleh jong ka sorkar jylla halor ka jingpyrngem jong ka ban khang khyrdep noh shisyndon ïa ka karkhana shna simen Meghalaya Cherra Cements Limited. Ka seng ka la pynpaw ba kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynpaw ïa ka jingleh politik, ka jingleh ba kwah myntoi shimet, bad ka dei ruh ka jingthmu ban ïeh ïa ki nongshong shnong ka Sohra ba kin ym don kam don jam. Ka seng ka la ong ruh ba jaka ba ka sorkar jylla kan kyntiew ïa katei ka karkhana shna simen kaba dei trai da ki nongshong shnong, pynban ka thmu ban khang khyrdep ïa ka MCC Limited bad kyntiew ïa kiwei pat ki karkhana kiba la dei trai da ki bar jylla. Bad kane ka la ktah ïa ki riewlum. Ha kajuh ka por, kane ka pynpaw ruh ba ka sorkar kam pat lah ban pynïaid ïa ka jylla baroh kawei, namar tang ïa katei ka karkhana kaba la don la slem kim shym la lah ban pynbeit. Kumta na ka liang ka HNLC ka la pyntip ba kan aiti ka tulop kaba 25,000 tyngka ïa ki nongtrei jong katei ka karkhana kiba don ïa ka rta kaba 45 snem shapoh, bad ban shah hikai ha ki kam ïakhun lada ki long kiba kloi ban ïasnoh kti lang bad ka seng. Shuh shuh, ka seng ka la pyntip ruh ba lada ki long kiba kloi ban ïadon bynta lang bad ki nongrim jong ka seng, ka seng kan ai ïa ka tulop kaba kham biang shuh shuh. Nalor kata, ka seng ka la mana ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban kiar na ki jingkren pynbieit, kren ïeit, bad ban ym tap ïa ka jingshisha.